Uba Titas W Khan, CEM ka Khasils Autonomous District Council, laong ba kamday bandan ga jingle edon bor, halor ka chingtmu ban ti umar po khando, uranium na Southwest Khasils District, bala radon ki bale kumta, ki pajba ru kunsale daga bor, ban persya ik chingtmu. Kani ka chingkran u CEM, kalong halor ka nongrem ba konsil ka yeng, halor ka chingkran u Dr. Jitendra Singh, Menteri Badai Khmi ikatna donor, ba ka Sarkar India kampat sange ik chingtmu ban ti uranium na domisiat. Laong ba ka chingbat chung uwi ka kam CM kampat simladon ganu-ganu kecingwan ban pancing banti uranium. Pi nakaliang ka jongi nadu kasni ka sedang ka mga simpti kumu chief executive member ni Podes Council. Nalo keren syai hapo ka house. Ba ka jinga dei bat ka jingti uranium. Nakaliang jo ka council hi kanom ai kanu ka consent lani ke NOC. Ta kalong clear. Te hoj haki Snem ki bala adep le se ka don ka jingwan terwa po council ka jingwan pan ka consent ni ka NOC dan rei hagi ni ki khandiat snem ka por ba ngabat mga ka CM wat mentaru kampat semdan kanu nu ka jing wan ka jing tho na ka liang DC ni na ka liang government ba pan ni kanu nu ka NOC ni ka consent em ngasno ba ka kanu ka kam ka ba pinle jubor balong persya ya kamon jong pajba udon ya ka hok ban persya wat ban day ban hab ban yale da ka boru hab yale namar ba kumba pilai i haki statement jong ki nongyalam jong ka state ru kila kren sai ba ka hawede ba uranium ka syong haki trai khando trai muluk ka bomut hi ka syong haka shnong haka hima ba haka district council nakaliang ke chungi hi sa ginom ailat pakan don kanunu ke jingwan le don bor ani ke jingwan le thom bor namar nakaliang jong ki nong snong ki pai ba hi ni persya ni pi nakaliang jong ka council la ka to por ni labu ka komiti ka bakarpang apo ke jinglam jong di CM te nakaliang jong ki la ai ka report ba dia kini ka report ni la pha ru sa ka government ya ka ba ka government nakaliang ka government ka de ban simkhia bat nilai iru nakaliang ke government kala constitute ya ka inquiry dengan tiap haduk menta ke government kala penmi pai ba ne ya ka report dengan sno ban kentu ya ka sarkar ba ka de ban penmi pai ba ya ka report